kepada mentah kasih. But hagan ni ke press release ka apa syai kedarhi ba kam dan kanu kajing labor dan ni kajing thambor dan ni kajing penbor ya ka wei na kilong yeng ban let quarantine sabar jong kasnong kemot kembaki ong cepo khla ka tang khatsan minute na pok yeng ka jong ki kadi ka rai hi jong ka ilong yeng ban let kata ka caka ka ba ki don ka yeng hang ta ka yeng tram ba kirap kiriang hang ta ba kilet lu daga jingma daga man sobha but kamdan ganu ka jing penbor dan ka jing thambor daga liang kasnong la pelong meeting ru fok kasnong kata lu ka inquiry but nang ni la lak hi ba kamdan kum kata ka jing kenor but haga meeting kila i pensha but kilawan ka jing sotu but ni kumangitip hi ba kini ki chikme shikul kinda i balang positif kila tang namar bakiwan sisilong kikul diwan sport silong de namar ba ki sosial dan lek sak sto sapo ka yeng trap ka jangki ka bran ka baki rap kiriang ki le lang borosi kamdan gano ka jing penbor ka jing labor iki bat ki ru la penshan kila le chieu syahat kamdan gano jing new ben dan ka jing ben iki kamdan gano ka stigma dan ka ban stigmatize iki gano kam kani ka press release ka bang yo na i Deputy Commissioner Jongka Southwest ASEAN.